Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. U MLA jong ka Mawlai Constituency, u Bah PT Sawkmie, ha ka 16 tarik mynta u Nailur 2020, u la hiar sha ka shnong Mawlai Umthlong ban leit ai jingïarap da ka pisa sha ki 13 tylli ki longïing kiba hap ban shong quarantine, kiba don 27 ngut baroh, bad kiba la pyndep 10 sngi ban shong quarantine ha la ka jong ka ïing. Ha kane ka sngi, ha shuwa ban aiti ïa ka jingïarap, la pynlong da ka jingïalang kaba lyngkot hapoh ka jingïalam jong u Rangbah Shnong, u Bah Tyllilang Mylliem Umlong, ryngkat ka jingdon lang u BDO ka Mawlai C&RD Block, u Bah Peter T Passah, ki ASHA, ki Anganwadi bad kiwei kiwei. Ban ai nguh U Blei ba U Blei u phah ïa ki nongïarap mynta ka por, ha kaba don kiba la wan bynta. Bad khamtam ïa i MLA jong ngi Bah PT Sawkmie, ba ka dei halor kata hi kaba ka jingdon ïa i ne. I Bah PT Sawkmie ba long MLA jong ngi mynta ka por shisha la long kum u kpa ne kum kñi hapoh shnong jong ngi. Ka por kaba ngi khlem pat pyntip ne la shim khia hi na lade, ban wan peit lem ïa ka bha ka miat. Khamtam haba kum ki nongshnong kiba mad ïa kane ka jingjia, kiba mad ïa kane ka jingeh, ha kaba dei kane ka jingshah sepkut. Bad hapdeng kum kine nga tharai ka wan ka jingkyrmen ïa phi. Ba hapdeng kum kine kiei kiei, ba kum ki briew ba mad ïa kine, hynrei U Blei u plie ka lynti haba kumto la ïohi mo, ba phim donkam ban khuslai ïa ka bam ka dih. Hooid, nga sngew kine ki sngi ba dep don napdeng ki nongshnong ne kiba shah sepkut. Ki ong ka um ngim don shuh, ka bam ngi la pahuh phai, ka um don. Te nga pynpaw jingsngew ïa ki nongkitkam jong ka dong mar mynta. Ïa ka um la pynpoi. Khlem don, khlem pynslem, khlem don kano ban buh teng, la pynpoi ïa ka um. Te nga pynpaw jingsngew ba ka jingkitkhia jong ki nongkitkam dong shisha long ka pynlait ïa ka jingthaw khlieh ïa ka dorbar shnong, kumjuh ïa i BDO, ki doktor, bad kumjuh ïa ki nongmihkhmat jong ngi. Kane ka kam kam dei shuh kaba thymmai, mo, na ka por sha ka por nga ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Te ha kane ka bynta ka jingïakynduh jong ngi mynta sngi ka dei ha kaba ngin release noh ïa kine ki 27 ngut kiba dei ki high risk contact jong uwei index case ïa kane ka jaka. Te ki la dep test baroh, ki long negative. Ki la kut 10 sngi mynnin, bad mynta ka sngi ngi la pynleit ïa ki. Phi long free, tang ba ka mut ba phi kane ka bun ha ki, nga ïohsngew sha ki briew kiba kren sha media ruh ba balei nga long negative mynshuwa, mynta ba long positive. Ka jinglong negative jong ngi kam dei ka certificate. Mo, ban mut ba ngi la long negative, ka pyni ba kane dei certificate, ngin rah kylleng kylleng, ngi la long free. Ngi la wan long negative mynnin, mynta positive. Positive mynnin, mynta negative. Mo, ka shong ha phi kumno phi pyrkhat, mo, ha ka ïaid ka ïeng ka jong phi. Kam lah ban long ba ngi la test negative mo ngim ïoh positive shuh. Kam lah ban long ba ngi la test positive ngim koit shuh. Te kane ka keep changing. Mo, namar ba kam dei kaba long static, mo, ka long very dynamic. Na ka por sha ka por, shong ha ka jingïakynduh jong phi kiwei kiwei ki briew. Namar ba kane jingpang kumba ngi tip ngim lah ban ïohi. Ngi lei haba ngi kynduh ha man ki longïing kiba don kine ki positive cases, pynsngewthuh ïa ki, ngi don ki jingeh namar ba ki briew kim sngewthuh. Ki ong ba balei haba ngim ïohsngew, ngim don jingpang ei ei. Ym don jyrhoh, ym don ba ïong khlieh, ym don kata jingsaiñ met. Kumno ngi ïoh positive? Nga thaw da nga dei ban ong ba kane kam dei jingpang. Nga ong, ym dei jingpang, namar ngim ïohsngew ba ngi pang. Ngim ïohsngew ba ngi pang. Te ki paidbah pat bun kim sngewthuh ïa kata. Namar ba tang 80% haduh 90% kiba pang ki long asymptomatic. Ngim tip ba ngi pang ruh. Kine kiba la koit, hadien ba nga ïakynduh ïa ki, ki ong ba ngi sngew pang namar phi ong ba ngi dei positive. Ngi sngew ba la koit hadien ba phi ong ngi dei negative. Tang kumta. Te na kata ka daw kaei ka dawai kaban sumar hi kane, long ba complete isolation ïa kiba pang positive. Ïa kiba la ïoh ïa kane, kiba la declare positive, ki donkam ban isolate beit. Donkam ban kynduh. Mo, ngi tieng balei? Ngi tieng ïa kane namar ngi tieng ba ka long very infectious. Mo, contagious, ka spread bha na kawei sha kawei. Ngi tieng pat ïoh kane ka jingpang ka spread sha ki briew kiba la ïaw ka rta, la don lypa ka jingpang ka lade. Hynrei ïa ngi kiba dang kham, kiba dang samla, kiba dang bit, ka bor met dang khlaiñ, te nga tharai ngi lah ban ïaleh, te kaba ngi shu isolate, Bam bha kum ngi shu bam man ka sngi, tang kata hi ka dawai. Na ka liang ka jingkyrpad jong nga da ka long kumno kumno ruh, donkam ban deng mask. Ki don ki paralok jong ngi ki deng mask, ynda la kynduh rangbah shnong, la kynduh nongpyndonkam shnong, la sei ka mask na poh pla. Ïa ki rangbah shnong dei pulit. Wa, ma ta su rangbah shnong ma dei shang kuna, lane ki Anganwadi, lane ki ASHA jong ngi, ïoh na ka liang jong ki ïa ki mai. Hynrei ki donkam ban ïada da lade. Da lade, da lade, donkam na ka liang ka jong phi ka long ban deng mask. Bad ngi sngewkmen ha kine ki sngi mynta ki hapoh, namar hapoh Shillong jong ngi. To ka jaka nongkyndong ki pat sngewthuh, Shillong majority la deng mask. Da phi leit shano shano, da phi leit hapoh dukan, la thoh lypa ka long no mask, no service. Phim don ka mask phim ïoh ban thied iter iter. Ngin pynkylla na kata rukom. Lada phim deng mask, kiba deng mask ki peit dom ïa phi. Balei ki peit dom? Ka daw ka long ba ki tieng ïa phi, phi dei u carrier virus. Uba rah khñiang jingpang. Ki don ki briew ha kine ki sngi nalor nangta ruh, na ka liang ka jong ki haba ngi sngewthuh u symptom. U symptom tang shu na ka liang jyrhoh, tang jyrhoh, la ïa peit dom. Mo, peit dom ïoh kumno kumno ïoh dei u symptom ïoh. Dei nga ong shu ïa tang kata, ngi donkam ban ïada. Hangne mynta ki ong ym dei ka physical distancing, ym dei ban ïa, ka mut ban ïa jngai ka jinglong briew. Ki ong safe distancing. Kam dei mynta ka social distancing, physical distancing, ïa ka met donkam ban ïa jngai. Donkam ban ïa jngai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ha kine ki sngi haba ka sorkar ka la pyntip ka long ba da ïajan, da phi ïajan, kham kloi ban ïoh na jingpang. Te kiba bun ngi ïathuh ïa phi, kine kiba ju mlien ban ïa dih ruh. Ban dih kiad donkam paralok. Mynshuwa ki ong ngi shu dih lang na u Jupiter, mynta ki ong em, la rah de jong jong i klas barit barit. Balei? Ki ong kam long shuh ban dih na u, kam long shuh na u Ju mynta i klas. Dih na, ka pyrkhat ïa ka jingkoit jingkhiah. Te nga sngewbha ong ba nyngkong na shap donkam ïa ka jingkoit jingkhiah. Ha kane ka generation ka ban long mynta ngim tip lano mynta une u khñiang jingpang u nang jah une. Bad na ka sngi sngi ka la nang kiew. Kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long ym donkam, ym dei ban tieng. Kawei ba ngim tieng, ngi ïada. Phi ong na ka liang jong nga ngam tieng. Nga deng ïa ka mask, ngi la pyrshang na ka liang jong ngi ka long ban shong kham jngai, ngi la pyrshang baroh u sorkar, ngi la pyrshang. Nalor nangta ong BDO, donkam ban bam kham bha. Ka jingbam, haba ong hangne ka jingbam, kam mut ba na ka liang jong phi, na ka liang jong phi ka long phin bam special kano kano, kumba ju bam, kham bam kham bha. Kiba bun ki longkmie, khamtam ki khynnah samla, ki kwah ka long ban leh dieting, bam duna ka bam. Te nga la tieng bha, ïoh jar khat kumno kumno, ïoh jar khat ka long ba phi duna ka bam, tang shu thew, ïoh kumno kumno ïoh, mynta ïoh positive na ka duna ka bam, ka duna ka vitamin, ka duna ka protein, ka duna ka immune system. Te nga sngew ba na ka liang jong ngi nga sngew ban kyntu ïa ki samla jong ngi, donkam ban bam. Ki longkmie jong ngi ruh, donkam ban bam. Um donkam ban dih. Ki don ki longkmie jong ngi ruh bym ju kham dih um. Kata ruh kan ym long, ka donkam ba ngin khlaiñ ka met, ngin pynmih biang ka bam ka dih ka um nadong shadong, ngi donkam ban biang khnang ban ïada na ka bynta jong ka, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Nga wan ha kane ka por mynta, na ka liang ka jong nga ban ïarap na bynta ka jong phi. Rangbah shnong la kren mynne. Ha kine ki sngi ba dep ka don kiba phone ïa nga ki ong ba mynta la shong hynriew sngi hynñiew sngi. Ngim ïoh trei, ngim ïoh ktah, ngim ïoh kamai, ngim ïoh kajih. Ngi la shem ka jingeh. Ka khaw u don, ka jingdonkam u don. Ka pisa ngim don shuh, wat tang shaniah ruh. Ngin leh kumno ma ngi, donkam thied dawai, donkam kane, donkam katai, nga ong to. Ka dei ka bynta jong nga ban don ryngkat bad phi ha kum kata ka por, ba na ka liang ka jong phi phi donkam. Te nga wan ha kane ka por ïa ka ban sa ai ka jingïarap na ka bynta kito ki nongïing. Ano ïing tu? Ka lai ïing ki nongïing, ba ki total number ki dong 27 ngut, mo? Khat, ha? Hundred. To. 13 ïing kiba ne, 13 ïing kiba mahne kiba shong ïa ka quarantine 13 ïing. Te ka mut 27 ïing kiba ka long total family jong phi, nga sa ai jingïarap na bynta ka jong phi. Te hadien nangta pat de, nga la pyrkhat bha ka long ha kaba dei bad kine, ha kaba dei mynta u snem, kine u snem. Une mynta ba kane ban sa wan. Ngi la mad mynta ka long ïa une, ngi la mad ïa une u coronavirus u pandemic. Ka long sha ka jingeh kaba khraw na bynta ka pyrthei, na bynta ka India, na bynta ka Meghalaya bad ki ïing ki sem jong ngi haduh katta katta, ngi la shem jingeh haduh katta katta. Ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jinghiran, ka shem jingeh haduh katta katta kaba kumno mihkhmat. la don bha ka jingsngewlem, sngewsynei na bynta ka jong phi bad na ka bynta jong ka pyrthei hi baroh kawei ha kine ki sngi. Bad na ka liang ka jong ngi haba nga pyrkhat ha kine ki sngi la don nga la ïoh ban peit ïa ka news. Ka long ha ki ong ba ka dei ka Spanish flu, ha ki flu kiba mynshuwa. Ka don ruh ka ki flu kiba mynshuwa. Kaba ki briew ki la poi ha ka bynta kaba kham eh. Kaba ki briew ki la poi sha ka ïap thngan. Ki briew ki long hap ban bam ka long da ki mrad. Ki briew hap ban bam da kano kano ka bam. Tang da ka bynta ban thngan. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei. Ha kane kaba san bnai shiteng ngi la ïakynduh. Ngim pat mad ïa ba na ka liang jong ngi ngin thiah jingit. Lane na ka liang jong ngi ïoh bam mynstep, mynsngi, bad mynmiet ngi ïoh bam. Hap sngewnguh ïa U Blei. Bad ki kam ki jam, to ka sorkar India, bad kumjuh sorkar Meghalaya ka la nang i mynta. Ka la dei ka por ban hap ban ïada da lade lade. Ngi hap ban ïada da lade lade, da kaba na ka liang ka jong ngi ka long, ngi hap ban ïoh ban ïatrei bad kata. Ngin ïoh ban ïatrei, ngin ïoh ban ïa kata, hap ban ïada. Ym dei ban shu hun. Ba na ka liang ka jong ngi ba ong na ka liang BDO mynta ka sngi ngin release noh ïa phi. Ka mut phi la koit phi la khiah. Te wat ong ba na ka liang ka jong ngi kaba ngi la shong 10 sngi, ngin ym ïoh shuh mynta ïa une u khñiang jingpang, hynrei ka ong em. Hap ban ïada. Bad nga sngewkmen ki don ki longïing kiba 10 sngi ki shong. Khamtam hapoh Mawlai Umthlong. Kiba bun ki longïing, ki longïing ki briew Blei. Ki don ki longkmie ba hangne ki ong ba 10 sngi la, mynta nga la poi hynñiew sngi la shong. Ha kine ki hynñiew sngi nga la ïoh ïa ka ban duwai kham bha sha U Blei. Ba ïa ong kaba na ka liang jong ngi pyntip ïa ong ka jingkwah ka long jong U Blei, ba ki briew baroh kin phai sha U Blei ha kum kane ka por, ïa ong la ïoh ban duwai bha. Ban aiti bha ïa U Blei ha kaba dei ba kane ka por khnang ba U Blei un isynei ban weng noh mynta ïa une u khñiang jingpang na kane ka pyrthei hi baroh kawei. Ha ka sngi Thohdieng ba ngi shet jingbam te i wan i kham pat pang. Ba don ma ngi i kham pat pang ba te. Amon dei pat ba wan ma ngi shane, ban leit sha hospital. Ïa te ba ngi ba shu bylla te mo ngi. Duh ka bai bylla te kan ba donkam ban pyndap ha ïing mo kiba bun. Ngi ri te mo ka bam ka ïeng ka shu bylla te ka don beit te ka jingduh mo. Mano ba ai bam ki ta por shong? Ba wan nyngkong, wanrah government, nga i to ka kat ba ïoh to government to ma. Te wanrah nyngkong wanrah hapoh plastik. Te ba ar wan ai. Doh khaw bad pylleng te ong ban ai i MDC.